Nalang naso manong ba yin ai ka jing tak kti ka bajam sa sisien nam taka executive committee jong ka district council ka bala bishar hai ka jing bishar ka hok klem pen syak yalam bakla hang no honoro sa sisien nim kwa ai napi kai ka bangi kwa tang ma pen penyat bet ya ka sensyar ka kadar kani kala kata ya na kani kala dungak ya kadono jonga wala ngala trai ngala penyat ya ka hima hagalenti jong ka jingsham ka hok haki puat balalik dre kani ka jingkren jong usiam kala kata ya namar ba haki wei pat ki por ki bamanswa bangaring state ki don baik ki jinga pen baik ki ba ladam dei maknaro da kan no ka dam dei da ka pisaro ne ki babun ki rukom ki baki ki kuat tengam keno yano kani kalong ka rukom kani kalong ka jule ten rei kani ka pamenta kalong per na ki weipat te kani kalong ka jing yalam ka jing penya ka jong play ndei ka jing le ka jong priu pin yu i hakipor ki bamanswa ki nong mikmat ki ba dan bentah ka kamlang rin ndalak dep ka kamping i ba ki litre doyong abar sura pin yu i ba ki litre motion abar sura kini kita kidak dari mentah dan ia ikum kata ngaklem kular ban ai pat doyong ngaklem kular ban ai pisa ngaklem kular ban ai ka syong ka moncong pi ka jing bisa je pi ka ibit ngaban wan ra biang yang ko musim juga malen nah ngapediang yang kata namar kata hi ka de ka kam ngapa ban lada pim ibit ka taro ka syong hapi ka de ka penya jong blai ngam penbor bat ngam kular ai te kani na snow ba ka de ka jinglam ka jing penya ka jong blai balada ublay udon bat nga umdon bayala banile yana balada ublay pat umdon bat nga andam la banle iru yam naladi kai ka bangala baro banle kadai da ka bor ka jong ndei ka bor ka jonga ani ublay upan kendu ya kita ki nong elam kita ki nong sensyar ki ba tieng burom ublay bat ki baya ya ka jingsya ki ba pe ha ka jing pe ka ba nengkong hadin ba syak suspend la ka jing khamat beriu ngai itang ka jing do jing kermen ban ngi itang ba namla syuk namar ba kala shop ka jelai ka bor jong ka jing syukur ka jing lam bakla ban ka bor jong ka spa tu ki wei ki beriu ki ba kawan mantoy ya ladi den rei ublai hi batip kat kum ka bor ka jong u wan ra biang ba mdan kam ti kat no kalong ka jing kemen ya ka himan ren ngalong naso manong ba yin ai ka jing tak kti ka bajam sa sisien nam taka executive committee jong ka district council ka bala bishar hai ka jing bishar ka hok klem pen syak yalam bakla hang no honoro sa sisi so problem